kita ki khasi personal loss. The society as a whole, it is matrilineal. Ngam semua ya hap te ban le kita ki piecemeal bills ki ban target bet tang ki kan thai Ni ngim tingi ka ai ngi hak big bedon kan yang besi. Ni tingi kan yang. Mentapat kadon saka movement kidan bentanam dan bentahan ka movement tangpa ciasa yung nga ajat kami katu kampat yo ya kasan kampat yo di ailan penkut baru buat dan ailan penkut katu kampat ailan penkut ni ama kumno kini ki benami ki bami menta kawai pakawai ke dukan pindalek keli utrai do khasi peniat pada kiwai Kublai parlok sa shisin ki pedang song bhaya phi sha kani program ke jongi ke bangi khot ke rinsan ya thir ke badai ke rinsan ke bangi nya kren ngi nya merjing mud bangi nya tai halor ki mat ki ba pher ki bakta ke imlang ke salang ke jongi but menta kenting ngi nya kren halor ka khasi social custom and lineage act jong usnam ka khandai spa khandai phunyo but ki amendments ki ba bot Kumpan cupin kan mau ya pi ba mention benai ngila dek ben pelong ya kawai ke jeng ya keren halor ka ajak kami ajak kepa ke bade shi benta jong ka lineage act but benta ngin beteng ya kata ka jeng ya keren da gabang yang ngam jelio halor ki kendon ki bedon hakani ka an Tiha ka panel mata singi don ya sangut kirio perkat na kilan ki ba pher ki ba kentup ya ikong Patricia Mukim i balong ke editor jong ka Shillong Times nang tangi don ya iba pentingan don dor nongrum iba de iba mi kmat na ka seng khasi seng kemi ngi don ru iba Robert June Kharjarin iba de uwe ni kinong ya saj an ha ka jela bat ngi don ru ya iba kedor bla iba de kedor bla iba long unong tho ba ru perkat They ngapdiang sampai pi syakani ka panel ke jong imtasi but ko aban penpa ke jing sungu ke jing nakloi ke jong pi medan benta ngi banyak kran halor kani kamat ke bulan kam ti shwa bangin yes dang ki jing keli ke jingi bangin yo ki jubab na kini ki rio perkhat ngashwap ngashwa an pente pi kindat shapang kani ke lineage act ti kani ka khasi social custom and lineage act lapas da ka khasi hills autonomous district council house nam khat khandai spa khandai punyo but ka jing thumu ban thau ya kani ka an ka long ban ra ban bu kendon banya da bat ban pene ya kata ka rukam shim jaj jong ukhasi bat ka jing yar pateng ya kani ka an la minjur la yo ka jing minjur jong ulat ka jela ka arflai tarik urimpang jong usnam arajar san but Lapelat ya ke gazet haga arpsan terik jong benai rempang jong uni uju usnam. Ki kendon pan penteri kami ya kenikaan la thaw usnam arjar nyo balapen bena pat ba eka ka lai phoi terik uno pra jong uni uju usnam kata arjar nyo. Hagi senam ki babut labun ki jingkela bat kadai hausnam arajar khat pra bami baga KHDC kelapas ya ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Second Amendment Bill Kabalapin ki win ya ka jai bin rio. Hakan ni ka bill labsut ya ka subsection D jong ka section 3 da ka baong bang ka kenthei khasi ka bayot ka bayong kha bat ubam de u khasi ringkat pi khun ki jong ka kinum yo shu ka ta ka jing ithu kum ki khasi bat ru ikilat ki kabu ki ba ki khasi ki yo. Nang ta haus nam arajar arkulai ka KHDC ka lapas ya ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage Amendment Bill arajar arkulai ka bapelong kongsan ni gidor bar kur ba iki sengkur ban penrung gerteng bat ka council bat ru ban penrung ya ka ring bia lani kata ka shau boy nang ta kilawan kilami shibun ki jinga kren ru halor ki mat ki ba pher ki ba kenthop ya ka tangjan bat ru ya ki khasi personal laws bat kom ta ter ti ha ka ni ka episode ngi nyale ban ya kren ban ya merging mode bat ban ai ki ban ki juba ki jingkli ba pher khnang ban wengi kita ki jirwat bat kita ki sok dot ki ba te ka jingmut ka jing pakhat ki jongi Tika jingkali ke benikong ke bangga kwa menkeli kan singi ke long ina benta ikong Patricia. Ti kong haba pi puli kan ni ka an ka principal act jong snap kendai spa kendai punyong dei. Pi tharai ke ka jing thumu jong kinong yalam jong ki HDC ha ka tu ko por bagi pass kan ni ka bill. Oi kan ni ka act. Ka benikong ka long ba ngam smo ya hap te ban le kita ki piecemeal bills ki ban shu target bet tang ki kan thei tai kilong kami ladap hikwa ban wanra ya kata ka bil ka bab ka bolong ka badon ka vision na ka benta ka lawai jong ka jai ben riu phidei ban codify kan ye kita ki social customs brokhon balai bakta tang ye kata ka ban ya ka baya dei bat ki kenthei kita ki bayo lok dekhar ngin hab ong na kumta
ban penduduk no yaki bakin numlong shu ki schedule tribes maki kita ki bayok lok khar bat ki khon jong ki numlong shu ki schedule tribes balai ba ki fokus tang kata te ngamla asung thu kani ka fokus mentahi kalong hangahi kalong gender unjust namar ba lada phikwa ya kani ka baring bia bat shau boy pada pisha balai namar ba khasi udon kam hana banwan ra ki kan thei ki banabar ki bomdei ki khasi ya ki rangba te sha ya ki long kemi pada naman ngi hakanu ka jai benri ru ki ong baka jing ya shong kurim ka dei ka bala tho na beneng ka dei ka ba long free will la manu la ban shong kurim yanu ru te hakani ka matrilineal society ngala thai ki la don hi ki ruling ka baben shwaru bala da ka kemi ka dei ka khasi ki khun ru kin dei ki khasi te belai ban kwa pen kala sekawai pada kalong kumni kadon bun kini ka assumption hana ba la bun palat kita ki kentai khasi ki biolog khar ki ba ai tau khar ka jaka ka puta bun punya business claim da don kanu ka research paper claim da sngu thu claim da don ka survey kumno ngin shu assume kita ki aka bro khot ka bam la along kani ka jing perkhat ken Ini keren kata ke ong fi ong ba dan kaman codify kini customary practice ki laws ki jong ini ki don ki ong pada ba ban codify kini ki practices jong nama ki long ki dang kelan ka ka por ka pat ka long ka bejanjar kan ngasong thu kata habangi codify ngi de ban niat pada kat kum ka por lada codify ngila ban tip na dong syadong te na du bas dang ka long kum no menta ka long kum no re menta phi shim tai ka wei ka issue balai ba phi dakwa ban stress kata ka wei ka issue based on what study kan ba Robert mo ngakwa kini kali jingkli phi namar ba phi la jubat ru menchwa ko legal advisor jong ka KHDC te habang ya krani kini kendon ki badan hakani ka an dei te hadu thai ki eki nongrim ki jong ki ba lada ki don ne kita ki clauses ani kita ki sections ki kendon hakani ka an ki balada poi shayeng bishar ki kinyating kho pade bat ki we ki shuang ki fundamental rights ani ki we ki an jong ka sarkar India kan Kublai subun ba phi la khot nga bandon ha ni ka jinga thir chumut ka ben kong nga kwa ban kren ka basai ba ka jingwan ne sim menta ka jonga ha ni ka di ha ka bor simet no individual ngam keren ya kano ka sur ya ka ba nga associate no kano jong ka kunhun ka di simet phi khot nga kum ri simet bat ka opinion ka jonga ru ka di ka opinion kum ri simet ti ni kong ban ngidi bersung thu ya kani ka ak lani ka lan ak kam semdei tang ka kam semdei ka ta ka an ka ba keren tang ya ka wei ka mat ladap hi pai ladap hi pulis abaro ka wei ka codification ngam ong ya kani ka ak kum ka legislation no beli kam dei ka legislation kadi ka codification ya ka ba ngidi bersung thu sai ka jinga pher jong ka codification bat ka legislation ka long bangi perkhat thamai kumno ban wanra kendon anya kano kam ka codification ka ditang ba pisu tho ya ka baladon lupa tiga ni ka lan kam di ka legislation ka di ka codification ya ka bala shu pen ya haptara ya ki jingdon kam kat kum ka jing tri kam jong ka dis council kum ka jingdon jong registration authority pino hot kam don kum kata ka jam ri honre namar ba ya kan ni ka namar lada ka dis council kam involve haka ban protect ya ka custom kamlong tina ka dawla shu wanra tang man penihap tara ya ka jing tri kam jong ka dis council ka jing ai jat kemi kam semde ka jing thau jong ka dis council ngide usu thu kam semde ka KHDC ka ba ong ba yang ini ai jat kemi no kadi ka ka baladon lupa haka jam ru jongi nadu menu ka sedang katangim tip show kelak benda si hajar senem, kelak benda ar hajar senem, rungim tip show. Tenri ka dei ke bala don lupa. Ka tangjat ka badan hakani ka legislation, mo hakani ka codification. Kani ru kadi ka bala don ngim tip show nadu meno. Mo ka di kata ka baar. Ti kani ka jing ithu ia kata ka jing longkur. Mo ba uwe ukasi unda don la ka jong ka jat, unda don la ka jong ka kur. Ka taru kadi ka evolution jong ka jep bener ko jongi ke bala selemba
ngamut barong ba kidang syumi tang menta hot kidon ki new concept ki ba kani ka codification ka persyang ban protect pila da pin page kadot ka bentah ni ka ba kimsha ba pin kalajat da ki affidavit la ni da kinu kirkom light no tangling ba ka jingbit jong ka registration authority la ni ka jingbit jong ka diskonsel kata ka di ka bathamai no oblikum kata ka jing yesim jaj ban yesim ya ka jaj jong no ka di ka bathamai na ta ka daw ka di ka bathamai ti kata ka di ka way ka bang ide basong thu haka original codification haka badi bat ka mixed marriage hangni da pinpej haka original codification kam da don kata ka jing punya per yo kontebo chenrang lada ushenrang uyo olok ia ka bom dei ka khasi ki haban ki khun ki tang jaj om dei ka tu ka kemi mo ngim dei su thu ki khun ki tang jaj tang ba ensha ban tang jaj tang lada ki follow ia ka khasi custom of matrilineal tang lada ki nang ban keren ia tien khasi kamut tang lada ki la rai da ka jingmut ban long khasi hanri lada ki lada ki lejbut no ia ka tu ka personal law jong ki wei kinom la ban tang jaj ti ia ka long kemi khasi ro lada ki yo olok ya bom dei u kpa bom dei khasi kitu ki khun kin kala khasi tang lada ki im kum ki khasi lada jia ba ki le chim no ia ka riti ke dustur jong u kpa bom dei khasi ru kimla ban tang jaj ti ha jing yo i ke jonga ka ne ka legislation ka ne ka codification ka kam dadi ka boong gender bias ka shu tho ya ke bala don lupa haka bari bat ka ringbia kani ka di ka miss ka ba haka por ba ki le mensuanga imat ki miss ya ka banta jong ka ribhoi na oblei u senrang khasi po ribhoi tang jaj u shu ringbia ka bumut ba u shu ajat ya ki khun da ka jaj la jong la ne da ka jaj jong ka mikha tang ba ka taru ka proses kam di ka bosuk ki habban im kum ki khasi ki habban yo ya ka jingbit na ka kur jong tu kpa ka bumut ki habban yo jingbit na ka mekha ti kam di ka jing ajat kpa ka ringbia ru ka jing ka ringbia ka dei tabet hajaka bakin tang jaj ki ai no da ka jaj mekha bat nang tu pat ki sa follow biang ya ka tu ka matrilineal ti haka badi bat ka benta jong ka boong ikong haka badi bat ka benta jong ka boong ikong ba kini ki khasi ki ba yo lok ka bom dei khasi ki rai no bet ban nom dei ki khasi phinom la ban len kum kata ka la da village anong kandong wat adu menta ru kata ka custom kadon it's not a creation jong ka diskonsel ini ru kini ka di ka prevailing custom ya ka bala da village ki jakan no kandong you like it or not kadon kata ti anda haka study jong ka diskonsel tu kapor kilap bakadi ka wene ki prevailing custom na takadaw ki sawan ra in the form of codification ba ki khun jong kini ki long kemi khasi ki ba yo lok da pa bom de khasi kim de ki tajkur ki saj be kur ka kata Bekur bechnong. Ka bechnong kam ngam ong hari ki bekur. Ki tajkur ki ong. Ki tajkur kam de ka bekur ki tajkur. Kamut ki disassociate no yaladin yaladi bandom yadon bentasyu bat nungut kidan kum kita. Custom ti ngin ong no ya custom ba pin subu menta mol ka jingkeli ladangi la bantip na e ka sedang ka custom kaya violate ya ka fundamental rights yes definitely la da pi interpret na kata ka perspektif baka violate ne kam violate ya ka fundamental right kata ka diga different issue ti kanu ka custom kam da de ban ong ba ka violate ne violate ka shlong ka denam de ka bangila but baro shkata ti kani is a debatable question mo kompet la pinpet ke interpretation jong ka Supreme Court ya ki personal law kam ju declare directly as a violation ya ka language ya ka bangi simjat na pa ne na kami kampat ju declare baka di anti constitution hadung ta ti cha minta bagi nakran halor gini ka tangjat mo ba nongrum ngide pet endeng haka ni ka an ka don ni ki kendon ki bakran phang ka tangjat kan kum haka section ka balai ka subsection 1C but ka section 32 kum uway ni kinong yalam jong ka sengkasi kan bat ubadang bat ya kan yam ka rukom gajongi
hatu kini kendon ki bala batai ha kani ka an ki dang ki ha bat ka niam ko kom ka ba ki khasi tenrai ulian ndu menshwa Teshua bangan jubab yang ni ka jingkeli ba fibu Ahmad juga. Ailat hendiat yang bangan keren hendiat Jepang keseng kasih. Mentau senam hau naiweng arflai terik naiweng keseng kasih kan dap cispa arfsan senam. Ngakot skopai siapi ba pinyawan selempung seng seti sewiking ban yelek kemen lang bat ngi ha ni ke jingkerke ngi wer lupa mentah open invitation ban yelek kemen lang bat ngi ha ni ka arflai terik jong u naiweng program jungi ke sedang nadu arbji kum tu tito keseng kasih nadu bala sengeka ho senam kat praspa kena kundai Katrai Shirham, katrai medbat mensiem, ban penek yakiriti ke dustur, keniam korkom jong kon kasih. Bagi yang kenong rim jong ketip kurtip kha, tibriu tiblay, markamay kahok. Kaway naki benta jong ketip kurtip kha, kadai kini ke benta kabang nginyaw kor, bat ngi bat perking ba, kajing simjat, naka kami. Kini ada bangi dah nyokor, bangi sim jat naka kami. Namar belengi sim kumta. Namar kini jeng sim jat naka kami kaya don bentalang bat kajing lek niam. Kamdai bangi sim kumto antri bon ba kajing lek niam ki yahap bat ki don jeng bentalang bat kataka jeng sim jat naka kami. Dan nama kata kadang ni bat perking baik kan dia jeng sim jat nak kami. Kedis konsil ru habangi keren ya kan dia ak bafi la pulih mentan. Habang pej cek selaba khado jeng tu ak kadon ka objective and reason. Balai ki tahu ya kan dia ke ai ka dau bat ke ai ka thong. Ngan pulih dia normal ka dau ba ai ka long. Owing to the fact that a large number of people have been misusing the Khasi social lineage for their personal advantage and self-interest, and thus jeopardize and seriously disturb the social and cultural life of the Khasi people, it is therefore expedient to provide a law for strictly following the prevailing Khasi social custom of lineage in order to keep and preserve the traditional matrilineal system. Kini ke dauba balai ke diskonsul ke penmi ya kini ke bat kepala long do long senam nadu bo ai asen u governor ka jing menjur jung u kamu piong ne nadu u raja san oh te ngiui banga kini ke ak bat ngi ke sengkasi bat kita ki jing bot ya kita kiriti ki dustur apa jongi ki khasi kalong ke baya biang kani ka ai boring itu ba ngin menteri kami kita ki lineage kat kum ki tradition jongi ni kat kum te kiriti ki dustur ha bedai wa katangjat katu ka kendon ke bobo ha ka section 2 ngam bakla di section 2 definition katangjat itu section 2 kebiang nama kani katangjat kadi kakam yeng kakam jungikur haba tangjat udah benton uknyi nakaliang jong ukpa uban ai ya kata ka jing menjur ba to ya kini ki kon jong uni ubahing jongi bana kakur jongi i ajeng bet ba on tangjat bat sapendap dia kata kerkom tangjat kat kom gitu ki kendon bakila bu hakane ka dan resosi benda ba teng teng pin page ke diskonsul ka ak ka data ko sadah kam pentri kam ka ak tekejing kerpat ni ka por lengba ka media jopi ba to se diskonsul aba pi a kan sernot jong kejat tamai pej atau kata katangjat ka layat kat kung ki kendon ke ba pi bu wei a la sao san
dah gila penyai kat kong kita ki kendon ki bu te kabiang katang jaj kedai ke baladon nadu menor nrei mentah ki silong ke kila bu no hakar kom jong ka an lembang ke ni ke lineage ah te akabide bede ba ka jing sim jaj ke me tengah la ong pi ba ngi tingi bat perking ba namar ba kadon ke jing ede ba jing bon ba ki jing le niam jungi ki ba ni hap sim jaj ne ka me Nama begini crunch pangka kani ke bentamo ngi ladap penbelong ke jing keran halal kani jing simjat kami uskupa long haki ayu kawat ke bani kong jong kani ke jing thir jumut jingi pinapet ya ke act ni ke principal act ke ong bah kani ke section 10 1C jong kani ke lineage act usne kani kendai sebab kani pinyo ke kran sha be kino ki bambut show ke rukom khenkur ukhasi lani ke khasi material system of lineage kan do no ke jing itu hukum ki khasi ti hang ni dengan kuat ban kelima nama minta pitip ki bun bagi kasih ki jongi ki basim ja cuk paru ki don ti ki don la ka jong kania ka jutang ka jongki bagi penkesan ka jing ka jongki ti hatu ladangi bot ikan ni ka an bat bakal adep tho lupa hang ni kala adep kren syai ban num itu syu yaki kum ki kasih kanum kata apa de ka ya ka hok ka jongki ki jong ka tak jong tau long pa bat ka ying ka jong kini ka section 3 ke batai UA wa UA ni ka A ke badai ka kasi kalau syai bat ke section 10 ke batai benya ya no mengila ban kini no kata ka jinglong kasi bat ke section 11 ke batai ki A kita ki benefit ko nong mo ki jing yo haba pilong kasi piyo ki don ki jing yo ki benefit bak da pim dei sho kasi pido no ko mi kita ki benefit te ya kini ki jing sim jat kpa balai nga ong ba ka don ka beta ka be dei bat kaniam hangi ki babat ka niam terai niam kasi ki don ki ba e pelat yo kpa ban brom yo kpa ki ai jat jo kpa terkejut don kak heb ru ndau yam nok pa ki ai biang sekejat jong kami julong ta ki ladon ki bangi jan ki le ta ki don ki yo kepar ki kami ai lang jat kami kepa kini ru ki don hala kamun hala ka yeng henre hangi bade menta la dau breu ne ka breu ki ai jat sya kepa long bagi lah kentat no ya kajat jung ka keme kem dei shu na ka to kakur dei ne tik to kakur ko long auto pila mi no phi mi thu shu phi dei ki kur jungi tungi tat kur no ipi de ken dom ong ru meng tat kur re mo phi pila wen da la de te men ta bane ki ni ki besim ja chok pa phi le pa cheki tai ki mi kha ki ong ba no rum dei la ai jat mar panjang yo lalong kurjupi MP tu sulit bit mare sim kita kejat jong kupa dei fi kurjangi stuam syatairu nak kurjang ka kemer ki ong to pilaw ngil dei pim dei syu jongi dei kurjangi le syaktai ka wi yang si ki me kha pader ki ong itu sukami dei kurjangi te dalapoi khasngi ban pendap ya ka met ka basa layap da ko is ending lalum kisieng ladai ka por ban lek thep ma ya kisieng semau ba mdon jika thep kata ka wei ka niam ka ba jing e bi kendu bat ngi ki ba ka niam tan rai ki koru kim tre ki ong la tai u la wengi la de ki khar kim tre ki ong ba dei hok kurjangi stu em you get my point em te balai pade kani kala jat nya du men syam dei mi osngo pada banon ke jing kren ke jing sngo kho nyo halor kani te long banyak hot ya keren lang kani bo kami da ka an kan ka jing kren kami hadin bo bi kani ka an balai pin kani ya ka jing long khasi junga ngi ngim tingi ka an ngi hek bi bedon ka nyam kasi ngi tingi ka nyam namar ba pet mo kini hi ki bela long he long han ki IAS ki Indian Foreign Service kin dela mi shabar ki ong sitom ha ban IR arteli ki jat ye ki khun
habau kupa ude we ujat ki khun mat ka lok ki we ki jat ki pojing ti ki ai na ude jat kupa ki nga syong kum ni mo ha ka bedi bat kani ka benta pi ngala involve ha ka ni ka ha proses bengi ya sna ya klan bil nam ta ban kubor ban itu ya ki Quran kani ngi la ya keren ba mo ka we ki di ban sungu thu khanang ban yo ban sai ya ki bobun ki ba pet pi kani ka jing ya ai jat jongi kum ka jem dru sha kami kam de ka fashion ko ba pi shule kum thit jan na yo na hat pi kani lada pi pai sha kan niam kum boong ka poi sha du sha kata ka ba wat ha ka sngi ba ya ka pen kelumar ya baro no beli ka poi sha ka jingat ha ka badi bat ki sing mo ka jingbu mau sing ka kelumar ha ka badi bat kan niam ko kom ringa nam touch kam ya kata ka benta mai la adon ni rang ba nga touch ha ka benta ba ka custom pi ka lada pi pai sha ka no ka jep ndu phinom la ba ka smallest unit jong ka jep ndu ka ni ka family kata ka di thamai ti na ka family ka poi sha ka klan sha ka kur ti kaniam ka kom ya but ru ka poi sha ka longing long sem ti ban kani ka jing ai jaj sha ka no ka jaj ka thamai hi ka long kumnu en penyaj bet penyaj renti ya ka ying ka sem kumnu kan wan ra kata ka social order ko mangi ong menta katang shu ya le kelumar ya kani ka jing ai jaj kan wan ra ya ka social disorder lan ni kata ka kelumar ha ka sensar khadar no blei baro ki sensar khadar trairi ki jongi ka sedang na kani ka thamai ki khasi jongi mta kila bansa ha UK kila bansa ha ska keleng ke perthei kila bansa ha rid khar tila da kamdon ka proper identification ya ka jing ya ajat ka songkha songman kamdi tangka sangkama ban ya ting yu to perthat ban ya ting yu to khla ha ka jin ro ha ka scientific ha ka don tinalor ba kan don ka huri hura ha ka songkha songman kan don ka huri hura ha ka sensar khadar ti ka jam ru go jongi klem ka custom klem ka tradition to sebu mentangin yang mudur kan jia yu ya ka jam ru go jongi la da kambechu ka sensar hima pi ki don pat ki boong ba ya ajit kepano no beli kan yo ka para jong u ya ka ying jong ka kemi de beli bom de ban yo mo pi ka don pi ka hang ni de su thu ha ka jam ru go jongi ka long ba ki don ki ba shu ai namar su e palat yu pa su e palat yu to pa ki kwa don pat ki ba kwa ban kala a movement ban hiar thama yanu ya ka kemi lo jong ban ye ki para lo jong Aku aman cu atang iwi lain mo. Yang beda bukan ni kata movement. Ni ki kesihi ni nang day ke material society. So ban wan de ki way ban ong ban kalai kata culture way art. Am try kan long ke baba. But kita ki way art ki bakwa ban ya kata kelenti jong kata ke jing let's say na ka emotion let's say na mentah kata ki jing yo mentoy ai ki mat ya la ka jing ya andre ka society as a whole it is material you cannot deny that iba kidor ti empat jo ban ai ke tien mu nam ni lai ti ka subject jong ni ke lineage act ni ti habangi wan ke ni lineage act ki bon ba ki mat ki aspek te jong ni lineage act ti ni kong kawan ka custom ni aspek jong ka customary law tenri kawan ru ka aspek jong ka personal law namar balai ki don ki benta jong ka ni ka lineage act ki biadai bat kaniam ti kadon ka jingi pair mo personal law customary law kadon ka jingi pair ti mene ba robert yang kani kamdi ka legislation kani ka codification hoi ki contents jong kani ka act ki codification jong ki custom ki bala don lupa tang ba ka act in itself habakal codified, it is a statutory law. It is a statutory law. Toh, ti kadon rupanya saka social aspect. Jong ki imlang salang ka bangila ekran mo. Ti ngakwa ban kren kong nakaliang jong ka custom. Namar ka khamya day bahaya ka custom. Ti ka custom hi kadon la ka jong ka legal status. Nadu ka por jong ki nong bilat. Kadon ka Indian Evidence Act ka incorporate ane ka shim ya ki custom haki nugi lesi ki jinga ka jamo ki case ki bahaban settle kapit lada kata ka case kadon jingiri dem ki custom jong ki beri foto kopor
ti kemut ke custom kala don jaga legal status ti dingi poi hadien juga jing lak lut hadien juga jing wan ka retition shar dingi pej haka bas article 13 ko ong ba hoi habak ko ong ba kinu nu ki an kim dei ban kata ka fundamental rights ko ong ba kita ki an ki law ki kentup ya kinu nu ki custom ki badon ya kabor jong ka an kemut haba fil codify ki nei customs now have the force of law and the status of law to ti and then the sagwe ka benta constitution ka ba aya ka legal status jong ka custom ka deka 6 schedule nei ka para 3 ka ba ai board ki district council ban thau ain halor ki customs ti ya kata ka board jong district council kamlong in dispute mo tangba ka ka bangim dei ban mes hangi wat ki bas ngap ru kim dei ban du ka long ba habangi keren ya ka legal status jong ka custom naru ki por bilat hadu menta kata ka legal status ka dei as a matter of right kemut kedika right jong ki babat ya ka custom ban practice ya kata ka custom kam dei baong ba ka legal status jong ka pada ka dei as a statute ban coerce ki priu ngamtip ladap hidon subhasei ta mangapa yo so hakari india berkawai baka custom kandon ya ka status jong ka law kaban long statutory law kaban long kaban coerce ki priu it was always recognized as a matter of right kedika right ti kabamot ba habangi kum ki khasi to sakawai shawan poisata habangi ong baka custom kadon ya ka legal recognition kamot ba kanu ka arbitrary practice ki beriu ka habdon shwa ka consensus daki babun snam kamni ka consensus tang hakani ka ya ka pamentaru kelawan daki mo naru ki kulong kuma di kemut ka jingai jat kmi ka pas kita baro ka dei ka custom mo tangba kalong kumni ngimdei pada ban suthu bakla nomor kani ka lineage act ka biang haba ka recognize ya ka matrilineal ka aya ka legal recognition te ka aya ka legal status ka biang kata ya kata hilapan kubur tangba ka jing bakla kani ka lineage act kalong ba ka elevate kendiat no pada syaka statute nomor beli ka coerce no pada hi kamdei badon ko coercion habangi ong baka custom kalong binding ni it is binding by the consensus of that community. If it is a good idea, it will survive. Kumbaong iba nong room, haba ki ai jat kpa, ne, ti haka kamyap kamim, ti kakurjung ukamwan, ti kalong binding in that sense kin, kalong binding in the sense of the consensus of society. Kam di balong binding as a statutory law te. Ti kata ka di kawi ka point mo, bangi di mansuthu habangi kanya ka custom. Ti nang ta hakini ki banai ki tiaw bal adab ki don ki ba ibakran ya haka we ka khubor ni ha ibakran ya kani ka article 29 mo article 29 ka baong ba ka jingeda jungi ki minorities ya ka culture ka jungi ti haka bayade bagi fundamental rights ngidi masuthu bagi de ki negative right ka bamut ba ki de ki right ki ba ki we ki nomla ban kata kamdi ka right bangi pada ngim impose te syakiwe mo dikatakan ikawi ka aspek bagi manwan te hakaliang jo ka personal law pan namar kani ka lineage act ka kentup ka personal law ru namar ka tangjaj kadi ka niam mo te ka kentup ya kataru te when it comes to personal law ka kamper king kendiat ban ya ka customary law kalong arbitrary maka di ka arbitrariness pa kabla ya ka consensus da ki kulong kuma te takraw kala adon yang tak legal status ke personal law ba ka bayadi bakan niam pada kadonnya ka jingada ni ka article freedom of religion tangba kumba ong i la pasat mene i ba Robert ka bayadi ka personal law ba ka judiciary kum ka triple talak da pi puli to ko order jong to ka case ka court ka ong ba ka triple talak ka don ya ka hok ban sya yada hak tu ka article fundamental right freedom of religion ka claim invalidate ya ka bakam don ya kata ka constitutional status hendai ka court ka ong bakam la ban legislate in these matters tika IT saka government ka shu ID injunction order kamu shu pensange sipor ailat ya ka sarkar bakan thau an lara ka thau kamut kani kala kanumla shu ban trikam
Lara jen baka sorkar kam tahu, kamut kalayat bet. Yang maku aban clear pi kan dia jengkali nama pi la ju thok bun ki article sendai kawai naki kalong ba pi thok kawang who is the khasi manu bade khasi but ka yanun ban ai ka terjing itu kumu ST ho ti da pi ngan chupan kan ma hang ni mo badang shen ka dorbar li ha ka dorbar li jong ka KHDC unong yalam kaliang persya iba tu ti starwell khan ila banjur halor jindan kam ban bod ikan don jong ka lineage act jong usnem khat khandai spak nai pinyo thik pathik kabekren syai bagi kuon jong ka kemi kasi bot kupabam dai kasi kinyo ya kasi tribe certificate tang lada kinang ban kren ya katin kasi ulapen paru ba don shibon ki camp ka ba don bon ki kuon na kitu ki long yeng ki bam nang ban kren ya katin kasi ba ki bam im kum ki kasi hendre ki yo pa di ka ST ladangi kren ya kata hato gani kam penhir dorno ya ka jinglong kasi jangi jokatu ka long yeng To kata ngin syom kuni habangi keren ya ka codification of customs of personal law. Kamut ka codify ki bala don lupa. Nei. Kelara ka don ki pat ka baklam don lupa haka custom go jangi kamut kala long arbitrary. Tim ta ka jikli jonga ka long ba. Haka dustur khasi ngidon ka tajkur. Ngidon ka beasnong. Laju don ka jing penduk jing long khasi. Nampak juga semua teh. Nampak juga semua haka dustur khasi naduk kulong koma katat khasi. Hang ta kan berpim semua tu, mo. Hang ta kan dia jing. Ngan chupen kut kena. Em sapan kut hari hang ni ngai tu pim ne dei. Hang ta kan dong jing semua tu bakala. Mo. Pej ani ngan ai ngin simbet ya kan nuksa jong ka schedule traj. Mo. Pi ka schedule traj status kumbakalong mentad by dakatukaan juga Sarkar India mo ka ST Order 1950 bat ki amendment hadin mo hang tu kam ka ong bej ba manu badi schedule traj ka ong bej khasi centia garu karbi kumta tete di schedule traj kam define manu badi bandi khasi no ble ya kata bentar la IT no shakis this council ki simti da state government council ban ban define kan sam ni no boleh sebut mentah mo kin pin ka government of India la ni ka parliament ka syong ukhasi undai schedule traj tilada ki subordinate legislation authority kum ka state government la ni kum ka this council kim step in ban define who is khasi then menurut lah ban kam for the benefit of status ngan ai nuksa sebut ngan ai nuksa pi kumne sebut mentah mo ngan sebut mentah mo u senrang de bihari ka kentai gede manupuri kini kisuan hang ni hari jongi and then ki sedang ban ong yela de body khasi in the absence of definition lani in the absence of statutory in the event of statute in the ong mo way on statute kemut madai codification madai legislation mo in the absence of statute kamlong kan kam ya that is why la defin page ya ka object jong ka lan HR ki ong ban protect ya ka misuse ya ka status jong khasi ti nata ka daw in my understanding kalong ba kidon ki boong ba ka khasi lan HR is an overreach statute. Kemud ka no beli ki ong ka long overreach lan ka tamput no beli ki ong ba it's go beyond just lineage it touch ya ka status. Ti Henry hakaju so thu jonga hakaju so thu jonga ya kan ni ka statute lan ya kan ka an ka bedon ong ba kamlong overreach no beli ka long ba okay. Ka government of India kalau ada ong ba khasi undai schedule traj. Nobody can change that. Tenri kadi ka kamran pat kadi ka kamran kadai hakani gejing penduk kalongba hakaju so thu jonga hakaju so thu jonga kalongba until unless ngi define u khasi pat and then kan sadon pat kata ka jing misuse kumbala kadan haka akin tinat kadau it is very important bagi authority kum ka this council can define u khasi menang rambut ban kami kamat kendiat mo to kumbo ngi ba Robert ya ka jinglong schedule tribe jingi kalau ada nak tuka schedule tribe order 1950 kabor kabala ban penkala ya kata ka ditang ka parliament by a certain majority 2/3 lania kumta timental ringi ong ba hab ban define ya taka
kasih identity banyada neki neki banabar ko piong ubihari bat manipuri wan sini dikata kadon hak statement of object and reason joka act kabong bangin yada neki unscrupulous people ki balak ban take advantage of kasih status laring ong ban define ka identity jung kasih to Henry minta ya ki balak khal pa ki kimi pa kasih nya habdang define se isn't birth the primary of any ethnicity hak pertai kamdi ka jingkhal penmo ap swa khandia ng chipen kun kay bangamut ban ong golong kum ni ba namar ba habakut kani ka kini baro ki jing keren jungi ki shong bai kilong center hak matrilineal maka dikata kani ka an klamiru banyada ka matrilineal system ka jingmut junga umut ban ong kum ni ba ka matrilineal system hak jaj beliau jungi kandon nya ka legal status as a customary law kadi ka matter of right but ka patrilineal ada kidon ki ba ajak keparu mo they will never get kinum la banyo kata ka recognition na kasi council dikata kadi ka jingkit ka jongki lar ki kendu jing kumboong iba tang ba am ngachpun kut em nga so thu ya ka pon ke jong pi ba kiet ka long ni gin ka pon jong i ka long ba ki badang bat ya ka custom Kamile Henry ke bombat su amde penbor kata ka diga jumut ong pi dei kata ka dika em sam ni mo ka jumut ka jong pi long no kata ka dika long kum ni kan pi abla abse ba roba lian kun ti mentan kamde bon kursif ka jingmut jong am tan ngarang poe ingam kan masu to ka statement of object and reason ka statement of object and reason ka ong badik banyada ya kita kiba shim kabu ya kanika lineage ka jongi ka bamut ka matrilineal kalau adon lupa ki bashim kabu ya kata pi kishim kabu ya kata nak benta ka jingo nong jong tegmut klalong self evident baka keren ya ki belong outside of the system outside of the matrilineal system ka bamut ki bamde ki kasi ti ngakubur bat nga kersan ru baka district council ka di ban don ya kanika codification ban ya ka legal status ya ka matrilineal system na makadi kata ka ba define yangi kata ngakubur bat banyadaru na kibashim kabu gemarbar kata ngakubur ti piong jumut jong ka jimut jong em pe mo piong bashim kabu shim kabu tem em statement of object jong act ngasutu kanya kata dat piong bashim kabu kumno kini ki benami ki bami menta kawai pakawai kedukan pindelek keli utrai de kasi peniak pada kiwai. Dia kata pada why is the council not focusing on that? Mo to okey. Kata mereka bangan keren chicken tian mo. To. Kani ka khasi lineage act. Kumong ne kala long do long snam. Dene. Tadi. Tementa. Lada don kano ubriu ne ka briu ne ki ken hon ki bom hon. Ban penbet ya kum kita ki kendon ki bodon hang ni ka bapim hun kam don chu da koi lenti light no da lenti jang ka an either you bring amendment ya kan ni file syaki yang bisa ban challenge ya kita ke section see as much as possible pe ni mo ka jing so thu jonga ka long ba kan ni ka statue mo kani ka an kumbangi ong mo ka penlong yu khasi bo unlong culture center kabut ka penlong yu khasi bo un boot ite ki culture ki ba ka don kum ka jing ai jaj chaka kami now beli it link to culture ka culture kalau now beli ka define ya ka jek menurut jongi kani ka statue ka define ya ka jek menurut jongi in the context of culture in the context of culture nadu mensua ti la da piong ba tong in ya long ka jek menurut ka ba celebrity nadu mensua culture kalau dynamic kala lupa he nadu mensua dynamic not up to that context hadu opin change don ya ka genesis you know lah ban change by any law you know lah ban penduk jing long kasi kani ka jing penduk boong ban penduk ka jing long kasi ka kenthei ka wi oi kholajat ya u khpa ya u shinrang wo shimjat chukpa Namar balik don hak kentir hang ni boong shall cease or deem to have ceased to be a khasi. Long arbitrary. Very confusing kan? Arbitrary. It is not customary. It is not customary. It is arbitrary. It's not customary. Katu ka jing pendu.
Mencuang ini betul layo lok dekar ni siang baik. Ki khun tu ki dei be khasi Yes, ya. much as possible. Kata-kata Dia ulat ada ini. rekam benit saka. Giang kasri. Long kei ka jingmut jonga ban ai jingmut mo. Kum ka jing ai jingmut. Yang mari ba Robert yang what is your point? Ka point jonga kalong ba. Ngidei ban recognize ki religious laws jong ka seng khasi. Kum ka tangjai mo bat ka jing idei jong timeta hakarukom ai kriting khun ru hajin syak kanyam khasi kadon la ka jong ka kanyam karukom haka jing jiat khun mar blei haba phi khai ki khun kidi ki jing ting jong ka kur ti kalong very important ti kamut ka hab aka personal religious personal law jong kanyam khasi Phi ki personal law ki dan Lihat ke jer mo, lihat ke jer. personal law ki Tang ba future tip lang. Menchua saya lengok ba ikasi keliem you si ong jibon roy. Mo kim ju ai ke jat. Ngakali no men cuma ong balai. Ong mi yangi ki kasi. Habang ngijer tang kerteng. Yang ngala jer pentengan dondor. Ngala mentho tang pentengan dondor. Kerteng juga ada pentengan dondor. Andrei lakhaya me hapok kajat. Madadei na kakur nongrum. Faham? Hi konsep ke jongi deh, haka konsep ke jongi ukasi. Ailat i ba long ba i krenya ka ika ba step ring haban pengikut. Haka konsep ke jongi ukasi, haka jiksu thu jongai ukasi kalong kata ke ika ba i ba lan bang mo. Bo pin sim jaj kam dei shu ka karai ke jong uriu simet. Nga dei khajarin kam dei te karai ke jonga. It's not a fundamental right. Ni ya la khai ni ha ka jaj. Te balai pada menta pikwa ban simno e kata ka right te. Tang namar ba yo lok du bom dei khasi. Subha to Kamdei ka liberty so thu bangan long jat kemi kamdei ka liberty jonga la ai ka por si iba nongrum bin kren namar ba idon ka hok bat ka jingtip ka ba banyak bat ka authority ka bin kren halor kata to tang ba ka ka jengmut jonga ka long ba long ka jer kerting ru kadi lah kan yam gorkom te long gamut bat ong manga long kai bai keli mene iba robot yang ayong what is your point hakini ki jingkren baro ban penwan sya ka point kalong kumne ba kadis council kadai ban ai ka legal recognition yaki religious personal law nomor ba yaki kristan kala ai te kala adab ya ka Indian Christian Marriage Act kala adab te kamut habangi settle disputes yaki district council se happening ki mo kala recognize ya ka Indian Christian Marriage Act ti yaki religious laws jong ka nyam kasi dang dei shu ban codify henry ke banga don ka problem makani ka lineage act kalong baka overlap ka customary law bat ka religious personal law te kalau overlap te ni sai kran lo ki personal law sa kong pat ngak ban clear pi halor ka jing halor dengi pash ka constitutionality of personal law dei we will talk about the personal law ni sa kran chapang ka personal law kong pat nginya kran chapang ka constitutionality jong kini ki amendment bill of course ki klemyo e ka sen ki klemyo e jing menjo jong lat ka jala namar bi ABC. Tinya keren baik ba, namar ba kani ka principal act hi, jong 19 kandai sepak kena penyu kam don ya kani ya kani clause ba ong ba ban num ken yo khasi. This is a new amendment, no? Oh, tiba pitharai balai ba ulat ka jala open pai no ka tu ka bill. Ya ka tu ka amended 2018 amendment bill ban pai no hatu because namar ba ka overlap no bat ka namar ki don gi balaj representation sya ulat ban ong ba kani ka balong arbitrary, it is gender unjust according to the matrilineal system. Namar ha ka matrilineal system la kha yang ha ka kur ki khon jonga ron kha ka kur jonga la dang ayo da unu bri rum tip tang ba ula dei ulok te ki khon kim dei ki jong u bat ban ong ba ki bamya kat kum kata culture ke ngangayu i ki babon hi kum kita ki jat khon like no ki tu bla shong shabari mo ki bla shong shabari ten da yo para khasiru ki la long kum ki parang ki la le parang ndai ki ba shong hi hang ni ki babon hi ki kren khasi ki adapt ya ka culture khasi Tidang ladangi keren ya lineage act kani ka jing hiar bateng kandon ru ko ka jing ka jing tai nani ka jing keren halor kani ka kenong kenti
Namar ke district council last time bakawan rai ka tu ke property act ke jongka ko ong ba ke rai bakin pen ke lai ka tu ke udan we ke section ban sha ye kun rang bo unyo ban yo ye kata ka long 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 kenti ke dai ban wan rai kata ka equality lani tu ka hak tu ka inheritance of property bill kum kadang long mata kadang di ka bill kam dei ro ong ba pen kala ye no pi ka konsep jong tu ka bill ka don because I draft ngatip ngathok kam noi ke ibang ngathok ha tu ka bill mo pi ka konsep jong tu ka long ba ha ba ye keren ya ka inheritance phinomla ban rule au ya ka will yanu ka kami wadu pa kimon ban ai ya ka property phinomla ban pendu no blei kata ka di ka custom shubu mentamo lada ka kami ka kwa shubu menta ka kami shubu ka di ka kami ka ba yo ka bakot ka don da ki totally ki property ka wei na ka will jong ka ai kun senrang ngingi ong ba ha ba ka kami ka bathet lanu pau bathet lanu ki kami ki pa ki bathet ki ha ba ki la thet da kum sep lo jong ka di ka kamdi ka ancestor property kadi ka self acquired property ka ai ya ka will show kun senrang kamdi bandon kanu ka bor ka balak ban khang ya kata kan to nginya krem ta ki personal nginya phai no ki personal law ma habangi krem ni personal law ni kata ka rukom shim lani kata ka ti dastur ke ba ki khasi jangi ki le ka lineage act ka section ka balai subsection B4 ba ka section ka shipo subsection 1D ko ong ba ki kun jong ka kami kasi bat kpa bam de kasi om ken yo bagi kasi tang lada ki board ka person law jong kpa ubam de kasi ne ulok ubam de kasi nani ka person law jo ka jai benri ka pami ha bagerti ka dostur kasi ka jikali jong ka long ni mo na ngam tep ngadi ri pa ba ngam tep ngam ayu ki kita ki kasi person laws hatula judan ni jutep chapang kita la codify name kita ba nong rum ngas constitution ni kongsi ngi don tangki reti dostur le se hang tu la bandai ka jing padon kam jong baklai ka kentien personal law ngi don ki reti dostur tapi pen kala kasi kita kamu customary practice katu let's say kin hawan rak kerja amendment ban pengkelai itu kentien with kasi person laws no that's wrong kadi bandai kasi person laws / menung iba customary oh tiba Pak Robert hangi kani ka concept of personal law mo what is a personal law ni kong do ka personal law kidai ki an ki badai ha ka hiar pateng ka ya tho ka ya plai san sing ka jing ya ting khun dei kini ha ka concept jong yu khasi kidai ki customary law om dei tang hangi khasi ada pin page show naga show ka district council pada ka claim define page ni dei ka jing so thu ya kan ka personal law ka dan albanta kidon ki personal law ki ba directly link be cha religion cha ka jingai mo kidon kumita kidon pat ki personal law ki ba link cha ka customary law ti ka intense ka mo ka word kala ban baklang mo ru henry ka jimut la da pin puli pat ya ka whole legislation oblay ke interpretation ya ka no ka long inom la ban su interpret kendiat tu pihaban interpret ya borok ka we ka jing tmuang tu ka di ka custom kalau punta ka di ka customary law kan kap amen namar balai on the ba nong room kalong ba lada pimpin saya ka ande ngi kira pa ba ni puli ni ong kasi person law ni just go to be ka maybe it's a religious person law pinong kum ta menta mi thu shu bade kasi bangi la le ka la board noi ka person law chike tingi bangi kasi menta bala bun blok kristan ong shu kum nang kat kum kayin ka shari kat kum kayin ka shari haki ruling ki ba fair ka personal law kadika kita ki jingya dai brio tang ba ki bala based on religion and kimderu banlong arbitrary nomor gila bandon ki haka kriting kaniam ngi ai ki arbitrary rulings kala banlong kajing yasim kabu para berioma haka yeng ka shri ka personal law ki kita ki bami na kaniam ki bamlong arbitrary pat ken ki bala practice de ki kum ka triple talak kamdon haka Quran tangba kala practice ki muslim de ki khat saus pa asnam takraw kala ayo ya kata ka status of personal law hi hak dengan yakran ya ka judiciary te namar kan interpret makate dekaan kadang don ketukaan yang kabay day bat kini ki SEBC kini ki backward classes socially and educationally backward classes
kadon katuka amendment jongka government ka batmu dakawi ka jingmut joka kalong ba ka central government kan tahu ya ka board ban page ki SEBCs ka klamut pada ban slot ya ka board jong ki state ka judiciary ka interpret dakamoi habakut kamban se ka hab amendment constitution ban penhun ya ka interpretation jong judiciary fi ngi haban sutu ta habangi tahu an tingi haban as much as possible nginum poi kide saka pi ka long ne kumba ong dei ka long ba the word personal law ki baki use kang tu mo da shupuli tang itu silan mo nama boleh kumba ka long mata ka jing keren personal law kumba long mata ha borok ka wi ka ri india ka khamling saka religious law mo saka religious law tin ri ala da phi pet da phi puli ya borok ka wi ka anpan phin sung thu hi ya ka legislative intense la ne ya ka jing thmu jong ki nong sna ka tu ka thau saka customary law em ka phi if lada patient mo lada ngi phai saka custom ne ka practice jongi traditionally ka jing long khasi ki bam long kristan ki long khasi ngi ong ngi long khasi ka klempat don ka status jong ka niam ka tu ka porte kata ka jing long khasi ka ke ya khle lang ka it culture came bukan only niam ka ya after the seng khasi was born te Kaya kata lang, kan ka jing long ka ban shai lut ki riu pai pa ka long dan kam ban define kin la ne dan kam let's say ko mong ne te kani kalau kani ka ak la long do long snam kanang bon man ki amendment ki bon hab wan ra kum kita ki amendment ba ki andro ga pa se governor ban slot no jing long kasi jong ki kentai ki bayo bo song kha khle kita man hab ban ya ta ya thir kat kata ka kamba ba phin le kham ya ta ya thir kham da shim ga jing ga ji ka pan jing mut na ki institution ki bo pher kum non chile kum ta kanon kam ga jing ta ga jing thir đây mình chule whimsically thế các bậc phim mình thế là sinh xuất thế kala politics te kan ni phi ka mindset jong kitu ki brew ke bodan atau ke puan I will not name mo ka mindset ka ki persang ban ki convince ya ladi bali ha ban pas ya ketu ka kendon atau ke puan dei kumba ong phi phinomla ban len ba kadon ketu ka konsep jong ka jing tajkur tiki simba da dei bala nakur la tan ti ka jingkeli jong ka jeb bru hong ta kan kawan piju ya sngu kata ngam pa ju sngu te pi kata kur te na ka daw ba yo lok kadon daki wei ka don an ka tajkur ba yo lok shwe te ngatrai kani ka tajkun dei ka long halaki ying dei ka social norm dei ka social norm Hi habangi keren ki custom sai habangi keren ngadom and the thing is habangi keren ya kumbang pi dei ka kadon kata mo banjuba bi competition maybe not universal kala belum dei habaro let's say when we talk of custom ting what hakani ka beri nyuk terap ka bayar ni kali kasih habangi keren custom kaya pher na kami kecaka ro hi not by nature ka custom golong kumta te kaya pher na kami kecaka nginya penkut noi kan kecing thir jungi da ngan bu da kawi kecing keli ngakwa ba barok na phi phin juba mo kiladan kecing pen sngo ba kadan kecing bam shai ba kecing bam sngo thu halor kanika lineage act mo ba ki amendments ki babut te kidan ki ba pen sngo ban kam ban repeal no la ne pendam noi kanika bill oi kanika act ba ban ra no da ka ba thamai phi sngo kum no kong pa ngi sedang shna phi em la don kam ban wan ra ka amendment ken nomor ba kala long kumboong ite ba akit dor kadai ka balong arbitrary te ba phin shu kum kila ya keren mene baro ba kata ka jing taj kur yan no tana ka daw ba song kha khle 4 judan menu 4 judan ha ka customary practice jongi te balai menta wan ra ka ni lada phiong ba don ki ba shim kabu na bo haba song kha yu dukhar ushim kabu tau dukhar ban penya ki kam ki business ha ka kerteng khasi ni hap so thu ba ka tu ka spa ka pho ka wan hi ha ka tu ka yeng em ne ni ong gom no ne te menta pa de lada PUE tangai kata ndai PUE ki wei ki rukom long ki rukom peniat ya ka commerce mar kan ni ka ta ka commerce si barabor balai ngim balai ka council kampej ba ka don ka benami ka ba shirkai ba ha ka ni ka jalla jongi ki babun ki ni ki petrol pumps ki de ka kerteng jong no ki de kerteng khasi barok ki babun
Te balai bakwa ban penlong target tangki kentai. Kata kadai kecing keli. I Pak Nong Rum. Vì cũng một ban biang cái này cái lineage act mla bar khoi ban hun cái section trong cái này don bo hun don bo pediang thì kita hi ki hab ya leng ba ki lenti trong cái ai ban ong uta wan cho ban repeal to pen kesan wale hab repeal lalu ong uta berdengkam ke amendment to pen kesan wale dan ban hab amend. So we ngemla ban chule da ka emotion. I hab le da ka jing sutu. Kat kini ki ban kata ya ka jaj ban riu. Ban chele hak dak ban chele lemir. Ban chu rakti shit khle te asngo kamlong ka kam ka ba ban dei ban chim sting. I hab ya leng ba kini ki kendon ai kom yong ni hab pe lang ka constitution jong ri ka ong kom no. Cây tinh khổ nên mi tinh khổ các tạ nè em cái lòng brio man brio jong u neka kita cái vi hab ban ya sutu ba long man chưa le kheu kai cũng mi cái này cái cầm cái Pak Robert. Pi da pin pet ba ya kan ni ka an ki mat ki ba kham wan ha khaman mo kin dei hi wei kadi ka jing ong jong kan ka an ba ka jeb ru jong yi ka ajek kemi tila da don bom shai kata ti ni ong chu no ka don ka confusion don ka no confusion la ne ka jing bom shai ban ong ba ka jeb ru jong yi ka ajek kemi ti kan confuse ne kan kelumar tang la da don ba ong ba tong ini pen kala movement no ban ong no tong ini ajek pa no ti kan wara confusion ti henry ba ong ba ka an kan ka confuse kam confuse no beli ka shu tho e ke bal don pa ar ka define hakanu ka dur ngila ban shim ya u khasi kum khasi ka link chaka sha ki riti ki dustur pihak banang ban khasi pihak ban im kum khasi phim dei ban libut no ya ki wei ki riti ki dustur jong om dei ki nyam kom phim dei ban libut no ya ki wei ki riti dustur so wei ha ka jing so ga jonga ka long ba kum kitaru ki biang tin rei wat la kataru mo phinom la ban len ye ki jing duna jong kan ka an na ta dau ba ki duna na ta dau ki sawan ra ye ki amendment ka wei de ki jing duna ka long ba ye ka jing bom ye ka jing miss jong kan ka an ye ka bor jong ukni la ne ka kur ngila ban interpret hang ta na ta dau ki sawan ra ki amendment no blei haba ka dei ka riti ka dustur phinom la ban len ye ka bor ka jong ukni ha ka riti ka dustur ka jongi na ta dau ba ki yo i ye ka jing duna na ta dau ki sedang ban wanra ban pen kala ti henry nga agree ya kata ka ba iong orang ba haba wanra ya ka jing pen kala kadun kam ka propo consultation ka ka ba kham don kam na baro kalong ba hapor ba ka diskonsil ka persyang ban wanra ya kum kini ki amendment hapor ba ki wanra ya kum kini ki jing pen kala kalong ka badon kam kalong ya ngi kum ka jeb beru kalong ban tik pat hang ta kai ban lech sakmat ban ai jing tho ban pan shai kedau ka diskonsil kumno ban bahaya ka handrei la dangim le kumta and then we ngi ya keren no sabar jong ka system tika Bakit dong. Ti kuman syong wait hanga tengah sumba dewan repeal namar kani kat ni ngila ekran ni ki confusion ki boron hakni ka ak kat ni ngila ekran ngin nyo ki confusion ni ka ak kalong ba ka bang akran hindu mena ka baya ka customary law la penlong coercion mo second ngasu ba di ban repeal namar di ban wanra artli la ka jong ka wei ka ba recognize ki belong customary ben ki ba apply ya boro khasi ka wei ka belong met ya ki specific ki ba khamlong religious personal law mo sakawai kadang confusion kani ka an da fikir mau ya tu ka ba i competition yang mana ya tu ka jing pendu kasi yaki ken thai dai katu kampat yo ya ka asan ki island penkut ba robot kan island penkut katu kampat penkut ni ama katu kampat yo ya asan jung kade ka amendment katu kampat yo ya asan jung governor island penkut te katu ka ba pass 2018 amendment bill kampat yo ya asan jung governor
Hari flat rakam ketian nak kajeng mut jangan kolom ni. Tapi page tu ka amendment deh. Kau orang penduk jenglong kasih kita tiba orang. Even in that amendment ru, kita besut ya ka section 10. Kebakaran ya ka deprivation and loss of kasih status. Ngalingo ya kata. Kau peni ba everything about this act, there's a lot of confusion haru ki amendment ru. Kumno kalik hakawi ka section. Nomor bah ka section 10 ka keranya ka deprivation of kasih status. Even itu kibadi kun kemi kapa kasih. Kat bayar kat deprivation of justice jong ki kentai we olok dah harpat hak amendment. Ti jemu jonga kalong ba halor kita baru i don't come and repeal. At the same time pada i don't come and wara ki an batmai. Ki bandon ke legal recognition ya ki customary. Ki bandon ke legal recognition ki religious laws nomor bayar ka Christian marriage ngila recognize this council don't come and recognize. And on top of that pada ngi di suthu ba kim di balong coercive. And ladakani kalong ka ketin penkut ngatai kini ketika last jengnya keren ni. Tim entah bangi keren ya kini ki ya ke imlang saalang. Nampak ngila keren duk mana about customary and everything ni. Dengi kan ya ke imlang saalang. Ti kani kamdi ka jeng keren jong ah. Kadi ka ngashim ya kani ka jeng keren jong ki sociologist jong ka jat meriu jengi. Ki ong kumnu ki ong bangi ngidi ngila don upah kata ka kapala abun ki jeng kelama. Sengap kendian ngan penkut mo naik pat assume ya ka point jong ah. Kelabun ki jeng kelah. Tika tu ka ruling jong kinong bilat menchwa ban ai inheritance ka khat doru. Kalau ada lupa ka jingkam ka bayar na ka dustur kulong kuma ka jongi. Nang tu ngilawan hadu menta ka cap bengya keranya ka equitable distribution. Kamut ka jingkala kala don. Tika ekonomi jong kur. Ka taru kala kala. Ti meneng dang keranya ka jing don jaka. Ka benami ta kambit ang capital pom ngat harai. Ngamla ban keno ta ngat harai ka real estate ru. Ngatrai hak real estate, okay, ngatrai hak real estate ukadan, ngatrai. Dikata baru kali ke jingkala jong ke kur ekonomi, ke jingkala jong ke land holding ke jongi, we are surrounded by change. My last point is this. Habang i bekidon ki kasih jongi, ki ba ai jaj kapa, mo. Don mene baong bakadai ka naka emotion, ka jing i kapa. Don baong bakadai ka jing li atmai ki kentai. Hari hatu ngila perkat kendian. Hapading gani ka jing change jong ke ekonomi, jong ka jaka. Ke nuclear family mo kita ki kidon ki negative changes ni bala banang mo kidon bre ki positive changes su ki balong kum ni hoj usenrang khasi ru handai hi udu bakit khia aro di kupane ukniru udan ka jingkit khia mo ngamong 100% ke tangba ngimla ban dinai ba in this modern context kalau adon ka new found responsibility ukpa nomor bale kalau mi ki nuclear family ti kalau adon ka jingya terikam sarkar. Karon ke individual economy, ka family unit economy, individual enterprise. Ti ngihapon suthu ba ka jingmi jong kini kamdi ka change ka response ya ka jingkala te. Le sing ilaban kilong narrow minded. Ilaban ong larap him su ihap ilaban ba kimi i ya kata ka hindai ring ngimla ban len ba ka culture long dynamic, ka customary kalong organic, kami i na ka jingi imte ka custom. Nak ma ba ki ong ba kini gi ba ai jai kaparu. Mungkin tang hadin cipiring apa tinggal alik pai biang. Pi kata ka free market of ideas te. Kan sadik tiat di te kan saya alam hi. Pi kalau ngom ta te kata ka jing ka tit penkut jang. Pi ngaskuak bang tangga ni mo kalong ba ngatrai iba hapor bi puli ya ka amendment jong ka ni ka an. I puli ka por bagi iwan ra to first draft jong ba inshallah. Ri claim yo puli ya ka second jong tu ya ka baka wanda ka wibat ka second ya ka baka don ka jing penkala but ya ka section 3 but section 10 tienrei kita ki materialize na moble governor uklam asen ya tu ki wan pan phai no ka dis council kum baka long mata ko ba ki ya ka kila tap no ya ka ni hak bedi bat ka klan ru ki kumbalong ta ka dis council kam dei banga defend ya ka dis council ngimdei busung thu bakala nei kalong ba kila penrung no akani bat ka tu ga jing consultation kala don ka wei gana ki confusion ka ba confused du ha ka ne ga jing keren khamtam jong iba kalong ba in one hand pi ong di ban push namta ka codification ya ki custom in another hand pat pi de ban ong ba ki custom kila kala pi ka sap ni dei ka wei pi de busung thu em kalong ka wei pi de busung thu kalong ka ek definition of custom ka definition ng custom kadai kalong ba kino ki practice ki balabut nadu slam ba but kita ki practice ka kut ka bu tanggawi condition kalong ba kamdei ban long again ya ka public policy siteng ki ong ba
nama bakadi ke evolution nan ke jingkala ai jai no so paru kamile kadon pat sakawi ka thot ka boong pat ba kum ka jai madu ko jongi ngidang don kam ban bat yaki riti ki dustur ti kanu ka ba kum ka jai beru ka di ban pick up nang ni sakman kalong kadon kam ya ka consultation hoj hagani ka legislation ki wanra hu khat khanai spa khanai punyo kawing ide ban sungut hu kalong ba ngi ya keren ya ka legislative intent jo usnam khat khanai spa khanai punyo ka boong ba ukhasi ba jai pa umdi shu ban ai khasi kadon ka section 10 hang tu ti mentapat kadon saka movement mo pidon bentanam don bentah ngam don bentah ti mo siya yung ang ajat kami mo kalong mentapat kadon saka movement ngamong ba kami na way gani movement kami na ki jongi yang ni ki boong ba ya pendu no ya ka jeng aja kimi ya aja kepano mo kadon saka movement ka badon menta ka badon kam kalong ya ka diskonsil menta kalong ba ban pensiong no rim ya kini kin ban pensiong no rim bah ya kini kanang ba kai ka ba nang ni sakhamat kan le kan long acceptable ya baro tongan siju ba mo supa ailat mo ngatip ka por kala ya tu ka jingkrem me bi ong halor confusion kamdi ka confusion ka jingmu jonga kalom ni ki custom ki belane de ki kulong kuma ni ki yo ya ka constitutional status ka legal status ka legal recognition habanga kren ki jing kalapan nga ong ba kini ki ba mi ki ba pen kalam ta ngi di masut hu ba kadi ka response ki jing kabla don lupa te kamut ngin pediatri ka jing mut jibur kan ladang ya thir hakanun ko por hakarawiru ngin sut hu te ki jing kala ki ba bun mangilong ngibun ki jing kala sudah te bat nang ni sakmat ngim tip ki jing kala ki mandang wan te tang kata kan Kublai ba. Ti parlok tu pilayo snow yakini ki jingpen snow na ki nong ishe menta sngi but ka jingni I ka long ba ladang iwan ra ya kanu ka an lani ngi thau ya kanu ka ki kendon jong ka an lani iwan ra kinu ki jingpen klal ni ki amendment ladan coming I bengi shong ladan kami ka consultation lade ka dan kam ka jinga kran ka jinga snow thu jing balang jong ubabun balang ti ladap hi don kinu ki jingkeli lani ki jingbam snow thu lagi jingbam shai phila ban bu I ki jingkeli ki jong phi ka comment section hapo but nginyale ban yo ya ka jingpen shai na iwe I nong ishim benta sngi but ladap hi don ru kinu ki suggestions lagu kwa ban ai ki jing ai jing mod phila ru ban ai comment section ti ka tu kalong ka jingya ther ka ba kabala ayu mo kalash kala bam hai ka por bangangya du ba tu ka ni teli ki point sing la ban ya keren ban ya yo ka jing song thu ken ti sa shi sin pat nga pen pa ka jing song ya iwe I nong shimenta menchupni thu yang I kong Patricia Mukim I bade I editor jong ka Shillong Times iba nongrum iba pentingan don nongrum iba mi kmat na ka seng kasi seng kami nang ta iba Robert June Karjarin iba wan hang ni ko mu advocate ani tau nong sayan bat ngi don iba kit dor bala iba de unong tho bat u re perkat te kublai shibun ya ke tu ki simbo jum khat ki jong pi ki ba pilai sam ta sngi bat nganget ba ki nong pe ki jong ni ru ki la yo ke jing pen shai la da 100% ru mo ndai ki la yo kat tu kat ni bala da kim shai ru kin sapai bang shapi ban yo ke jing shai te parlok tu ngina poish bukut jangan ni ke program ke jongi tak hadu ngi de shem yang wet pihak kawai bat kapor bat kawai pakai jingkran ngari iban gitu mauri nak mentau for front media kublai kapor jong pi baro